Khublei ïa phi baroh ki paralok jong nga kiban ïohi ïa nga lyngba kane ka channel jong nga. Nga dei i Bah Benester Kharkor, ba shong ba sah ha Laitkor Mawrei Lumheh, deng ha Laitkor Mawrling. Te ha kane ka por ngan shim ïa ka lad ka lynti ban ai khublei ïa ki paralok jong nga kiba la kyrshan ïa nga ha ki ïaid bapher bapher. Te ngan pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Saint Edmund's College lyngba i Sir Silvanus Lamare, i Doctor S Silvanus Lamare, ba long i principal. Te ngi la ïoh ka jingïarap lyngba ki nonghikai baroh. Khublei shibun Miss, khublei shibun Sir, namar ka jingïeit jong phi ïa nga naduh ka por ba nga dang don ha college bad haduh kane ka por. Te U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad ka jingïeit jong phi ïa nga, U Blei un nang kyrkhu bad ïa phi ki bun rukom ba phin nang lah shuh ban shakri ka imlang sahlang, kam hikai ne kano kano ka kam babha ka jong phi. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ruh ïa ki nonghikai jong ka Jingtysrot Road School, khamtam ïa i Miss Melinda Khongwir, ïa i Miss Alarisha Langstieh, bad ïa kiwei kiwei de ki nonghikai jong nga jong ka Jingtysrot Road School. Namar ka jingïeit jong phi, phim pynduh mynsiem ïa nga ba phi lap ïa nga hangtei ha Motphran, phi ju kyrshan ïa nga. Bad lyngba ka jingïeit jong phi nga la lah ban kyrshan ïa ka jingïaseng jong nga bad hapdeng ka jingeh ba wanrah lyngba kane ka jingpynkhang shnong, ka lockdown. Nga ai khublei ruh ïa kiwei pat ki paralok parajor jong nga, ba ne na college ne na school. Khamtam na ki Edmundians, ba na ki ju, na ju school, khynnah paralok jong nga na Jingtysrot Road School. Khublei shibun ïa phi, ba phi ïeit ïa nga, phi pdiang ïa nga u paralok jong phi. Phim shym don ka jinglehrain, ba phim shu shem ïa nga ba long ba poh. Khublei phi kdup phi ïeit ïa nga, ba phi kyrshan ïa nga, la ka liang ka pisa ne ka jingmut pyrkhat ne ka jingai mynsiem jong phi. Khublei shibun ïa phi ruh kumjuh. Ai khublei ïa kiba ïashong lang bad nga ha ïew, ba ker sawdong ïa nga ha tu ka jaka tem jong nga. Ngam lah ban ïoh kyrteng ïa baroh namar ïa bun, te nga shim ïa kane ka lad ka lynti ban ai khublei ïa phi, ban ai ka jingsngewnguh jong nga sha phi namar ki kam babha ba phi leh. Phi ïada ïa nga na ki nongpynwit. Phi kyrshan ha ki soh ne ha ki jhur ne ki doh ne jingbam bapher bapher, ne ki jaiñ ki nep ne ki khiew ki pliang, kaba lah phi ïa kyrshan ban pynpoi sha ka ïing ka sem jong nga. Khamtam nga sngewkmen ba phi ïarap ïa nga, ba la don mano mano pynwit phi wan ban ïeng ban ïada ïa ka jingim jong nga, ban lait mano mano pynwit kai haba nga nang tem nang rwai hangtei ha khyrdop jong ka Ïewduh. Khublei shibun ïa phi baroh para shnong para thaw. Nga shim ka lad ka lynti ban ai khublei ïa ki nongpynïaid jong ka washroom hangtei ha Motphran. Kine arngut i bah kiba ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por, kim ju shim pisa haba nga leit shabar. Da ka jingkyrshan jong phi nga la ïoh ka jingmyntoi shibun. Namar ba kano ka lut phi la pynlut na ka bynta jong nga. 5 tyngka, 10 tyngka uwei u briew. Te la nga leit 300 sien ban pyndonkam ïa ka washroom. Kano phi la ïoh nong na ka bynta jong nga. Hynrei phi, phi leh lade, phim kwah ba ngan siew ïa kata ka dor kaba phi dei ban, ba nga dei ban siew sha phi. Phi ai lad ïa kata ka lad ka lynti ba ngan ïoh jingïarap na phi. Khublei shibun bah. Khublei un nang kyrkhu ïa phi. Da kaba phi ïeit ïa nga, uba duk, uba jynjar, uba ym don kaei kaei ka lad ban ïoh jingïarap. Hynrei U Blei pat un siew kylliang ïa kata ka baroh khoit. Ai khublei ïa ki nongpynïaid jong ka bos bapher bapher, naduh ki bos Mawkamai Mawblei, kaba ka bos Kamai Smith, ki bos Smith, ki bos Mawblei, kiba phi ju na ka por sha ka por phi ai lad ban shong ei ka bos khlem da siew. Te kane ka long ka jingai mynsiem ïa ka jingim jong nga ba ngan lah ban ïaid shaneng sharum wat la nga duk ruh. Khublei shibun ïa phi ki nongpynïaid, ki trai jong ka bos, ki driver jong ka bos, ki conductor bapher bapher jong ki bos. Khublei shibun. Ai khublei ruh ki driver taxi lane ki trai taxi kiba ju ïarap ïa nga na ka por sha ka por. Bun sien phim ju shim pisa, phi ïarap ïa nga bad phi ai lad ïa nga ba ngan ïaid beit da ka jingïeit jong phi. Ai khublei ruh ïa ki para nongshong kali, ki passengers, lade ha taxi ne ki bos. Phi kyrshan ïa nga, phi ai bai kali lane phi ïarap katba lah ïa la ka bor haba phi kynduh ïa nga ha sikin. Ai khublei ïa baroh kiba kynduh ha ïew ha hat, kynduh ha ïew ha hat, lane ha lynti syngkien, phi ai mynsiem ba phi ïarap ïa nga. Te khublei shibun. Nga ngam lah ban siew kylliang ïa ka jingïeit jong phi, hynrei to ai ba U Blei un nang siew kylliang bad ai ba ka jingïeit jong phi kan long ka jingkyrkhu pat ïa ka imlang sahlang. Namar naba ka jingailad jong phi nga lah pat ban ïaid shakhmat ban im hangta ka jingbha jong ka imlang sahlang. Te lyngba ka jingïeit jong phi baroh nga im pahuh pahai ha kane ka por ka lockdown ruh. Haduh mynshem snem, haduh mynta snem. Khublei shibun ïa ka jingïeit jong phi. Nga shim ruh ïa ka lad ka lynti ban ai khublei ïa i Thomas Dajo, paralok jong nga mynta ba i don ha Belgium. Lyngba ka jingïeit jong phi, Thomas Dajo, nga la ïoh ka jingkyrkhu shibun. Phi la ïarap khamtam mynshem snem, ym pat don ba ithuh ithaw ïa nga. Dei ma phi ba la kyrshan bor ba ïa nga. Khublei shibun, to U Blei un nang ïeit, nang kyrshan ïa phi. Ne bor bor. Ai khublei i Kong Brit ba napoh England. Da ka jingïarap jong phi Kong, nga la ïoh ka jingkyrshan shibun. Na ri ba jngai, na shiliang duriaw. Khublei phi. Da ka jingïeit ka jingshaniah ïa nga. Khlem pat ïa ki shu ïohi tang lyngba ka video call jong ngi lane ka Zoom meeting jong ngi. Hynrei phi shaniah ïa nga, phi pynpoi ka jingïarap ka jong phi. Khublei shibun Brit, madam, namar ka jingïeit ka jong phi. Ai khublei ïa jong ki Sonia ba napoh Arunachal Pradesh. Bad ïa i Mina napoh Swiss, napoh Norway. Ïa Hoki Lara na Norway. Kiba la kloi ban kyrnong lem ïa ka jingïeit jong nga. Bad ba kloi ban shlur ban leh kiei kiei babha. Khublei shibun ïa phi ki paralok jong nga. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Assam Rifle kaba don hangne ha Laitkor, ha Laitkor jong ngi. Khamtam mynshem snem lyngba i Colonel Raj, ba ithuh lyngba i Kong Bemi, i hynmen jong i Nicholas, ba dei i RJ jong kawei na ki radio station, ka Mirchi Studio or radio. La pynpoi ïa ka jingïarap. Ai khublei ïa kine ki sipai kiba len lade ban kyrshan lem ïa ka jingim jong ka ïing ka sem jong ngi. Ai khublei ïa u Sir Bibhu Datta, Miss Sweet, Sim Yong. Bad ïa kiwei kiwei ki paralok jong ngi. Lyngba ka jingïarap jong phi arngut nga la ïoh ka jingïarap shibun, ka jingkhamtam mynshem snem. Khublei shibun ïa ka jingïeit ka jong phi kumjuh. Khublei nang ai ïa phi kata ka jingkhlaiñ, ka jingai bor ban nang leh, lah shuh ban leh kiei kiei babha. Ai khublei ïa i President jong ka Khasi Disability Association, i Bah Starwin Jana, iba dei i President jong nga hi ruh. Nga lam rangbah jong ka seng jong ba nga don. Khublei shibun ïa phi Bah Starwin. Ba lyngba ka jingai mynsiem jong phi, ka jingïalam lynti jong phi, nga la lah ban poi sha ka thong, ban pynpaw sha ki paidbah ba ka jingleh jong nga ka long kaba bha bad kaba don burom. Ai khublei ïa baroh, kynmaw shuh. Te khublei phi sa shisien.